don kajing atat ya kayeng ya kasem jong kitoki MLA hakabaka don kajing berngen kajing bersih bat kani kadai kasin kabang atrai kabang ampaju ikot hakani kai juk kabang ta kaban dami haduk ban lek bread du petrol bom ban lek thang yeng thang sem ngatrai kani kadai tren kaba internet na kaliang jong ni kapati ni kondep ya kani kecing le badru ngai kumadon ki chat beriu ki bamut penban ban keni lane ban sim da kabor ya ka demokrasi ya ka constitution ya ka proses ya ka ba upai ba pelajir kerpang na ka benta ban pha ya ki nong yalam naka konsulsi ba per bro anru putuli na ka benta ban ya tai ban ya sai batru ban mi khamat na kaliang jong ki konstitusi paro hapo kador barang te hapo Meghalaya Legislative Assembly dan na kaliang jong nga na kaliang jong ke parti ni condemn ya kan ke chile bat nga imat don manure manu ki don ki seng ki ba i dei shu ban ong ba ki dei ki seng balang la i kum ki dei kinja political wing jong ki political party hakaba ki pendon kam bakla yakini kiai tena kaliang jongi na kaliang jonga ngasong ban ong ba na pensyai pai ba ki pai ba kim de ban sung thu bakla ki sung thu ba maki bat utu u MLA ba ki la depjit bat kam de ban don kanu kono ka force ka ban le klumar na ka benta ka jing thau yo sarkar kani ka jia na marba ka don ka jing thumu na ka benta ban ong ban le jubor le ban tan jubor na ka benta ban thau yo ko government tena kaliang jong ka parti na kaliang jongi ya kani ni condemn ba mbit ban le da kani ka dur da kani ka lenti namar ba phipun plumar kli ya upat ba jong ka jela bro ka wei ka isu ki ya ka kerteng dolong ba dei ban yo chief minister khasi haka jela mikla jongi ya kani ru ni haban respect ya ka mandate jongi pai ba piong na Karu Hills, piong na Khasi Hills, piong na Jaite Hills, ni hap ban respect. Ya ka ek bandit ke bau pai ba ula ai. Ten rei ba pin keni jubor pat ya kata ka hok jong ki pai ba. Ki dong tebu matrai kalong ka ek ka bom internet. Lakum nukum nuruk kini ke ek ki de ban sange bat nila ai ko odar ka batenge bakal lo ka an ka de ban sim kia ye kini ke ek ba kanum don ka jing thut kanum don ka lo ono do bat kanum don lu ka jing sim ka bu hang ne hang tai tena kaliang jong ka parti ka bangakwa ban pensyai ki pai ba jong jela mekla barok we ngim dei ban long komunal uchi pendesta lu de nas na po garone na khasine jantia rei udei hi unong Meghalaya dikata ke jing ong bakwa na kaliang jong ki khasi ka ban kong ka bangakwa ban pensyai hang ne kalong kat banang ong komta ngi nang ya pai cheli ni don lai pun rusi ki parti nang mi chenang ni habaki ngau long concern hodu kata kita ki seng balang kum ka hitu kum ka ka we ka de hitu bat ka baar ka de ka HYC ngang so ban ong balai kim sim kia haswa ka election pensyai ki pai ba ni pensyai ki parti dui khot lang ya ki ba kila ban let's say ban ya join lang le ban don tang ka we ka parti rei andal adep election ki persang ban pensutu bakla ngasutu bikin don kata ke meeting kap ngasutu kan don kata ke ek ba ke movement ke jongki hakaba kane barok kade tang ke jing pen thami tang ke jing sim kabu na kamenta ka interest jong nore jong do lani jong ka nore kanu ka political party ngakren na ba syai ko ngopi namar kim dei su kiseng balang na thik ko magi dei ki political wing jong ki parti kinore kinu ki politik parti ki badon hangi hapo Meghalaya ngapen syai pajbak na kadau bagi pajbak dan sutu kin ngau haru ban bisa ha ya ki ba kum kini ki jat kunhun ki ba kum kini ki jat group ba lakum no ngin burong ya ka mandate ya ka jingjit jong ki pajbak jongi ha ka jela Meghalaya jongi barokawi kata kade ka bangakwa ban ai ka kubor ka ba pentikna hakaba lakum nukum do ki pajba